kuya pi baroh mentah ka sebutan ke peningkong jong snem raja akusa te masudan kamban kran kendel shapang Kaei kaba pidot kamban le hamus snem raja akusa kampat dir kapor kampat slam adu kata-kata bangin perkat pemai na kebentang snem raja akusa wadla nila perkat nadu itu ki lai pau tarik lai puai tarik nila ti lede U Blei nganget ni baroh ni doai ka pangba hatu ka lai puai tarik jom na Desember bat tarik kumno ba peit lede U Blei nonton snem thama hynrei aku abani ya samba pi Kaei ba ka Baibl ka dan bang ong yang ya pi shapang ki kamram bat shapang ki jingangnud ki bangi dan kam ban la hamus na acara kusa ka U Blei dan ibet ban tun sai ka por kadang syak Kaei ka bangi dan kam ban la te kindan kimat kiba pila jutep kindan kimat la se pimpat jupoi kan mau te lada kalong kumno lada kalong kum kajing kan mau na kum kubot mai shim ya kan kubor kum kiei ka bang kum kajing Kaei bat kum ka jingkor khu ya ni shimat ni peit na ka Baibl ni peit Kaei ba ka Baibl ka don ban on na ka bynta jong jong pi Kata kadai Kaei ka bang kwa ban ya kran ta Kaei ka bangi dan kamban la haus nam ajar aksa ngidon laki jong ki plan ngidon laki jong ki jingangnud ban pendak haus nam ngidon laki jong ki jing perkat ki jing muddo ki gol jongi plan jongi tambangan tu klar kita baroh ni dai banwan ra U Blei kemang kedan kawai ke jingtho ka ong ba yaki jingtmu jongi yaki plan jongi wan ra U Blei dua U Blei pada kalong kemon U Blei un penlong ya ka te mentas ni kam desh phangata ban tu klar gitu ki plan jong pi ki ba phlo U Blei hak shtarik dan lai puai tarik tamba Kaei bangine peit menta pada Kaei ba ka Baibl ka dan ban ong manta jong kalong shapang ki jing pen kre ki bakynja mynsiem ki kamram ki bakynja mynsiem Kaei ki bangi dan kam ban le ong arja arpusa te ngala shuthok kelum anen janmit ngala perkat slam ba Kaei ba minele menta Kaei bangin ya keren menta perkat slam ba adwai U Blei bat kiwan kini bijingmut ban nomor ba kadang dai ka tayo ko baning kong menta lena kan dai ka tayo baning kong ting ka kadang bahai kadang dai ka por ka biang ba bune keren chpang kini ki ni don jing kerman nangai kata ngadwai kata bau nu snam arjar pusam ulong ka snam jong ka jing kerman jong ka jing seisoh ka snem jong ka jing karkhu ka snem jong ka jing man bha bat ka snem jong ka jing jok theo kata ka dei Kaei ka bang adwai bat ngam perkat khuslai than shpang ki eiei bakynja do hynrei ngakran ni kita baroh ki bedai bat shpang ka jing bakynja mynsiem jong te ka shpang ka jing yat lenti jong ni U Jisu te ngakram shim la yo ban bu rinti yaki te kam la lai ngan shujer kawai kamat hadin kawai kamat kam dei kum ka kam dei ka jing kran
kamde shpang bangin pule ya kawai ka subject stuan in me kran shpang kawai ka jing hikai lane kawai ka subject hynrei ka dei ka jing kran kulum lang shpang kei ka bangi dei ban la hon snem ajar aku sa kabaning kong kabang bu hangne kalong ba ni dei ban ya be ban itu U Blei bari U Jisu Christ kata de kei kabang don kam ban la hon snem ajar aku sa la dang ikwa ban seisoh hajing adang ikwa ban manbha adang ikwa ban yad bet baru Blei ban ikwa ban job ya kapo bari ka pertai ni don kam ban ya be ban itu U Blei bari U Jisu Christ ya kata mynsiem po husaya kalanong kabahndriu kadakot kabalai kong kumne tungin itu tungin nang be ban itu jingtrei ka jingi jong ka skam kum ka sta te unwan hangi kumuslap kumulap khadu uba ai ya ka khandau ka Baibl kong tungin itu tungin nang be ban itu jingtrei kan mau bu ya kata ni kong ya ka dono ong holiday pangade ban yo be ban itu U Blei naki ki baroh bang akwa ai bang taus na ngan itu khamba shisu U Blei bari ukun jong U Jisu Christ haba ni kran shpang ban itu U Blei ni kan thup lang yo Jisu yo kun jong bang itu yo kun jong U Jisu Christ pikan mau ha Yohanes nong ka bakynja do karbalai Jisu abau dwai shu pau ong kumno wong kan nete ka long ka jing bom chukon bakynja itu ya me U Blei ba shisha tang ma mehi bari U Jisu Christ yo ba melapa te kata ka de bang long ka jingangnud jong kata ka de ke badan kamba na lor ke ka ba phila te ka jingkli jonga ka long phila hun mo tang ka ne phi pakhat baroh kaba phitep ka dei ka jingtep pura shpang U Blei hatu phingai ba ke baroh kaba phila te phadu menta kadai ka jingtip ka bapura jong fish pang U Blei kam padai ke ka bangang te phadu menta kadang dei tang thnya nang dei tang thnya baru bat kata ka jinglong ba shisha jong U Blei kumba kadai yang abang itu tingidan kam ban ya be ban itu U Blei ban ya be ban itu U Blei ngira te bau Blei de kupa jong Jisu U Blei ba shisha tang ma uhi ngira itu bau Jisu de kon ba kamroi jong Blei ba mi no Blei hagi sni bomchko por bom pat thau ki baroh hynrei kata kadang datang ke jing sedang jong ke jing banginang ya bat bangina ya be ban itu khnang ba ngin yo seisoh khnang ba ka jingim jongi kanong sha ka badap da ka jingman ba da ka jingso ka ba shisha bat katai ka de ka jing thmu jong ka jingim bom chko ni nem ski bom chko ban na ka Baibl ko ang kanne kalong ka jingim bom chko bangin yo itu yo Blei bari ukon ni na penlut por kumno shaki bom chko ban itu shushu U Blei bari Jisu kalong ka jingim ka basutanat hadu kata ban da kata ka jingim ka ba itu U Blei bari Jisu kalong sha ka jingim ka basutanat ngim kwa ban long kum gitu ki bau pol on ki ba klam U Blei bat klam Christ ha ne ka pertai ngim kwa ban long kum ki te bu ya kata ning kong ka ba
pule ya ka Baibl mana kasni lada mynsiem snem ngim ju pule ya ka ktin U Blei mana kasni menta rai ban pule ya ka mana kasni ya ka Baibl donkam ha Mathias sau kumno dikitin kibang juala ba Mathias sau kumne hynrei ulai thu bat ula la tho bom tang da ukhuhi ba U Brem hynrei da kikten baroh ba mino na ka shintor U Blei kini kikten jong Jisu ba tang da ukhuhi ba U Brem hynrei da kikten baroh ni bam ku shisen shtaya bang yok kobor bang trai bang yad bangnya ni baman nakasni ngalaju sngaw shpang ban sha jing et naki jing bang naki jing len ki basne ban sha jing et naki kita hanai ngapa ju sngaw shisen ro hang ba baka kran shpang ba pin sha jing et ban pule ka tiang klai ta ju sngaw dan psiam se thu la khnang ba nganduk sngaw tikna hynrei ngam sham ta ju sngaw kata hot kim don ki por ba phinum don ki por ki ba let's say hapdang ki jing a padang ki jing ki daw bo makya phimyo ban prolong ka Bible study phimyo ban le kuma phikwa man laga sni indan kum kita ki por hynrei at least kan mau say kan ko way ko balai kama doai kam shit ram te balai don kam ban pule ka Bible ban doai kam shit ram ni don kam ban pule ka Bible khnang ba mini thu shu ya U Blei khnang ba ngin tip shu e ka mon U Blei khnang ba kat ba nginang yat ba U Blei khnang ba ka jing ka mynsiem jong ni kan long ka ba kantang ka Bible kam kiei kumta U Jisu wang kumno abang duai nam ta kisenran wang ko pa to pen kantang iki da ka jing shisha ka ktien jong me ka lo ka jing shisha da kumno usam laun pen khoi jala ka lenti ni hane bon ba ki samla da kumno ngin pen khoi jala ka lenti da ka ba le sumar kat kum ka ktien jong lai ta ga de ke ba dan kam bha ka ba ni dai ban bu jingangnud anusna ajar usau nai pule tangkum ka jing punda prokam ban pule shikhat da khat shoban phya lane por bakhithia bu kapor kum kapor Bible study jong phi kum kapor khrekot toi thui na ke ka bakham dam kam baphin yatu hak le kran ka jing shisha ke ka bakham dam kam ka kham dam kam baphin pule kot na ya ka jing start bakynja perthai na kham dam kam ka jing start ka bakynja mynsiem toi thui ya ka jing start jong ka ne ka perthai ka dei tang spor na ka dei skibom chukut na ka jing start jong U Blei ka jing start bakynja mynsiem kani ka dei junom skibom chukut na ka dei tang spor junom kapno kanta kapno por ka dei ni ai nam pa ka jing pule ka jing start perthai abang berkat eta berkatno kenta katno minute nyai por ban pule pat ya kata ka jing start ka ba dan kam ka ban ai jing myntoi yang ai phi skibam chukut te tahan tar ni la suk lupa ban jubab dena kasuk ban jubab umba shiyong ki breu baroh ya kwa balong ban kong nang baklam krak te kam dai phang ta ba phin pule khampone ka Bible khnang ba phin la jingam bom chukut kam dai ka tan rei ka Bible ka kdaw ni sha uta balong ka jingam bom chukut
uktin ke jingem U Jisu. Bakat bangin ang itu ya kabangin ang pulpor hakaktian ke jong inang ya jan baru perkataan inang ya jan baru usoitan usyakti bandon hajan U Jisu pet nani but ini ada ke jingjong inti kena banyai nak baru Jisu ada kubakut aktin U Blei ke donkam ba but kenal abangi pule ni dai ban pendan ret de U Blei doai but ban kepat U Blei ai jing shai but kam tam ni haban pule daka mynsiem ke bakloi ban pendam akamon U Blei daka mynsiem ke bakloi ban ko ngu U Blei lang bom tangin num sung thu ya ke jing ka U Blei ka Baibl ko ong ya kata te nganum bun keten than ngan su pun kan mau phi ki mat ba khongsan ya ki kamram ki ba khongsan te hynrei bun nangin la tep shpa kita ki baroh doai kam shit raham hasam kalnong ke basan pusan dekat ke bakynja sam kalnong ke basan pusan ke dekat ke bakynja peit kumno ushakri jong U Blei judoai kong kumne janmet bat menstap bat shitom sni ngan khnum bat ngan ut te unyo sngaw ya kapten jonga pi adukat nusian U David U doai U Blei hagano po janmet menstap shitom sni mynsiem shisni uai kapor ka bakerpang banduai U Blei manu de pikir mau ha Baibl baju duai mynsiem sini Daniel uju duai mynsiem sini but hai tu ipo tek ba uju duai hai tu ipo uju lek U Blei ban duai tagadau ki salapi uru namar ki kitu ki no sentiat ki balik lorni lepet kemama tu ke jing penju ki lepet ki salap ba udwai ka dei namar ba ki laktip unwan hakanu ka por namar ka judei hai tu for ba julek ban duai U Blei te ke ko bang ko banong ne nang ta galong ba kalong ka babha shibun ni abang duai manla ka sni bangin bu ka por Kata baje lane hakata ka po yale kat bala ban long ban bu ka por kan bala tangba nailong anong kumno nailong berking pala sadu kata bala datam kata baje pinam duai syu ndai kunta ndai ban long perking adu kata hynrei long kalong ke babha pat ini bangin bu kapor bangin le ya katu kumba pilak bu kalong ke babha ba U Blei jong U Blei piang po ba katai ni kwa nam U Blei yang U long piang po ba abangi doai den am hapor bangi don kam ni kwa ipan am U Blei hak tu kapor bangi don kam ni kwa am bau ban jubab ini man U Blei ulong bayai na U Blei ulong ba isnai hak kapor bangi don kam kat kum ka mon ka jong hang ta wan wut ban rap ban pelat yang ai pi no paman ban rap yang ai pi ban ai bor yang ai pi ban sha yang ai pi ban pentengen yang ai pi hatu ka Baibl kam hikai ni bang dei ban U Blei nomor la ichwa ma u yani hatu Jisu klamshim la hikai moe ba to le ikiwei kum ba pikwa ikiwei kin le epi hatu miru den am ban ya be por U Blei ndai ban ya be por nam ta ban kan ish ka perthai
ban pen ban show ban ban ang kat kajing biang por ban nga tung dan show kam de shpang kata ban show hande ka de shpang kata te ba phi kwa on pan so baha U Blei kwa on bu ning kong U Blei ba baru Blei ade ban biang bai baru Blei bar ka perthai la lai ada kum duna de baru Blei jong la tengah kwa ban biang te ni donkam ya kata ban bu por ban step ni si macam kabala masuk tu ba ngim haga ngim ak perthai ya ka perthai ru ka pun kam ba ni bat ki kam ki jam jong phir ki teng ki don ki por was ngom bam don por so ban don por so ban pule ka bai ba lalai lan dan ni por kan dia nim sei I ka jing toi ba krau ba hajin em jang wa da ketu ka jaka ban trei kam ibet ban doai wat ki jaka mi na jaka trei lech ki jaka ba kham kan ja doai lane da long ban boss kan dia hajaka trei ha office la jong hajaka shong doai mlalai let's say lada pisngo ba kan penthuri ki we lada penmisur doai jaja hamun se penkita romang shito lane doai hamun se kalong ke badan kamba hagawe ka jing tholi bol wong to doai klam da put doai klam da put te kalong ke badan kamba ban long kamship rahama ka jing doai U Jisu wong kumno wong to doai sharai ba doai ba pin lat na ke jing sharai sharai ba doai don kamba ban doai bangi doai da kamsim kabasnore ni let ni pendam red il de U Blei ni plai ni pop jong ni klak ba mut sha ni jir banum let shu ki U Blei juba be ni arab ni pengen kata de badan kam lada ni kwa ba kan ne ka snem kan long ka snem jong ka jingjok thiao hangi ni haban ki breu jong ka jing doai ada ni kwa ba ka revival kan jia ka jing jong ki wei long ba jong phi ni haban ki breu jong ka jing doai ada ni kwa ba ki breu ki nang wan shu ka jing shisha ban ba ka hima jong Blei ba ka kun jong Blei kan roi ni don kam ban ki breu jong ka jing doai de kata ga de ke ba ni don kam ban nang tan ni don kam ban bu ning kong U Blei hakiki baroh ni don kam ban bu ning kong U Blei kata de ba don kam ba ka Baibl kenon U Jisu wi Kaei wong Hamathias arpuar lai punyau ki dikhot ki ba phla jukan mau bha U Jisu te ulai thu ha u men ke utrai ba U Blei jong me da ka dono jong me baroh ba da ka mynsiem jong me baroh ba da ka jingmu jong me baroh dikhot ba lai pu phra ka ne kan ka long ka hukum ka ban ningkong bat ka ba khram te bat ka ba lai khundai ka tangan pule bat ka ba aru kalong kum kata men yala upara marjan jong me kumba yala de te phinam manu badai ban yo lut iki baroh nanga na phi manu ta ubadan hak ubadai hak ubabidda ban yo ekada no jong phi baroh ban yo ek jimu kha jong phi baroh ban yo yaka mynsiem jong phi baroh de tamakai ndan shu manu te tagadang de tang yu ne ha ka perthai ubangi dei ban ai ban bu nen kong ai kane ka dei ke ba la ju te ba ande ka dei ka ba khong sam ba bat ka dei ru ka ba ni ju kloi a bat ni la a ban klat nen kong ya kan ka dei ka bangi ha ban bu nen kong a
Tambah kadai kaban ningkong kaba nila ban kala. Kadai badon kam ba mani perkat ya kata. Man bu ningkong U Blei. Ladai ha kabenta jong ka jing pule jongi bu ningkong U Blei. Lalgan kabenta ka kamram kaba ka school lani ka college ka dawai hynrei ka belong persya ka mon U Blei lan ya kata bu ni kong U Blei ladai ka kam ka jam lada ka kam ka jam ka dawai ni banle ike ka wapen susi U Blei lan ya kata bu ni kong U Blei pensu bahasa U Blei lada spang ka jingjit parlok ka jing elang samla lani ka jingwat kurem ka jingwat tena lada kata kajing le jongi kalau persya ka mon U Blei lan ya kata bu ni kong U Blei tip khamba lada dai hagno no ka benta haga kam ka jam lane hagno ka no lada ka kam yang kam sam ka persya ka mon U Blei naila bu ni kong ya ke ei ka U Blei kurana kata dai ba kong samba nadang ikwa ba unus na marja arpusa unong snem jong jingker kumno pi nanta kei ka bangi don kamban le husna marja arpusa kalong ban ko mu U Blei ban yai ko mu U Blei ban ko mu U Blei tadi badon kamba kita teng kini ki khubor am kide ki bang la tep tambah ke ka bang don kam impression idon kam ban shon haji mocham idon kam kata kide ki bang la tep lo nga kule ka Bible teng asnu nga kule ka ju tambah mana ka si U Blei ai ki impression ki bathmai nomor balai ngatip khambon bane ka balai dan kami impression U Blei jangan ya pi adu kata u kata si kata ya kaju teng ka dok no jongi ka so sarong banang ya kata la tip ada ngim te U Blei ki impression ki jingshan jingmut ki bathumai ka de kaju ka message ka jingshan jingmut ka bathumai ban pen ngi adu ka no ki long ki badan kam ki bang ngin mes i klat ha ka jingang jong komo U Blei kata de beton kamba kam ki apostol kalenong kebasan de kapa ar khandai kimau haba ki sembran jong Jisu kisha khang banelap ya ka keteng Jesus Christ kane kade hadien bo Jesus Christ wa mi pat kiyo na shabenai te kisha khang kisha maham haki tenan basan haki rangba Bapet ki sendam jong Jisu ki jubab kumno. Dekar barb khandai ka te u Petros bat ki apostol ki le thu bat ki le om. Ni dai ban ko mu U Blei khantam ban ki breo. Ni dai ban ko mu ningkong U Blei khantam ban ki breo. Ki breo hang ka kan thuk yano kinong yalam sanghima kinong yalam nyamru kinong yalam bapher ki tena bapher nanta sayno de yaki parlok jongi dena ka kenthuk nam yaki nai kai jongi ka kenthuk nam yaki hinman jongi ka kenthuk hai ka kenthuk ki kme ki pa ni thu pi da de somono monor hynrei ki dang de ki bre ka Baibl ko ni dewan ko mu ning kong shwa U Blei khantam man ki bre haba onra kan ne ndei ban yat lat no
Yaki jingikai kiba donkam jong ka Baibl bangi deban burom yaki nong sensha bangi deban burom yaki bala he yangi bangi deban burom yaki pastor bangi deban burom kita nan pasan yaki bala he dena deban burom ya baroh bat kham tam lele hakal lis baning kong e hak bayde bat ki breo ni deban burom ning kong e no yaki kme ki pa jon ka Baibl ko pin peit hakish phau kum ru ka hukum ban kong duk basau ka dei bat ki ka ke dei bat blai dei na ka hukum na du ba san hadu ba spell ka dei ka jinga dei jongi bat ki breo bat hak ban ning kong e jong ka hukum ka bai dei bat ki para breo ka thok kum na burom ki pa ni de ban burom bai ki pa ni de ban respect ki ni de ban e ki ni kan ma ka kham khong san ni kita ba ka dei da ka ba le ki ba ha ka jing shop ting U Blei dak ba ko mo pa de U Blei burom ki baroh tang ba hapo ka mon jong Blei habu U Blei ning kong a de habu U Blei ning kong a ta ka dei ki ba dan kan ba bam ko mu U Blei watla ni i kumba idei i kamram ni bate i kumba lada ina ru ngala hynrei pitep shai ba U Blei ukran hani banle la ba ja la ka kamon jong Blei ban kong na du ka do no baroh kam de ka jing nam kan spang ka jing ko ngu ka ba shibun da kom hande ka de spang ka jing ko ngu ka ba mi na ka do no ka jing ko ngu ka ba mi na ka jingai ka jing ko ngu ka ba mi na ka jingai ka jing ko ngu ka ba mi na ka mon so ba ka ba trei do mynsiem jong Blei ta ga de ke ka ba don kam ada ko ban man bha hong snam ha mano bakwa bahonu snam ninlong ki bril ki badap do mynsiem jong Blei adu ko ada ka Baibl ko ang kumno ko da U Blei ai mynsiem ko ta kita ki ko ni adu ka Baibl ko pije da ka babha ko mo U Blei ki baroh ka sedang nanta nak jingko ban pedang U Jisu dan kamban ko man ko mu ka gospel ka Baibl ka ban ngai tru dan kamban katar ka de jingko ban ngai ka de jingko ban ngai ka gospel U Jisu katar ka de ke badan kamba nila bane kran bon bahas pangani tang ba na i hong sim U Blei kata ana ya ki te nanta sakwai da kamat kei ka bangi dan kam ban le hanu ajar pusang kalong ban yaisa hau Jisu yaisa hau Jisu Christ ladang kwa ba nusna mulong ba seisoh taga kade kei ka bangi dan kam ban le toina pai po Yohanes mulong ba khatsan Yohanes mulong ka ba khatsan kada khat ka basam bat ka basan kong kumno to yaine hanga bat manga hapi kumba ka tanat kam la ban seisoh naladehi lemda ka yaine hauding so wan kunta mapiru lemda phiaine hanga manga ngalong uding so wan mapi kitna uta ubayaine hanga bat manga hau uta useisoh shibun nabak lamanga phimla le eiei ruam te phiwi lada ni kwa ban seisoh ni don kamban yaina hau Christ ni don kamban yaisa hau Christ mangi hau Christ ba Christ hangi te kamot ayu pin shame ani ka kentien ru apo Yohanes nom bakat sa lena shwa gani kalong kemau Jisu wong kumno mapi anga bat manga ha dai
wong ya kata wong ma pi hana bat na pi te ukuran spang ka dai spang ka jing shong jong ka da te ka ni ban yai sa hau kres kamut ban ayo kamut ban yai pudiang U Jisu ka da no man la kas ni kemen step dua le ayo U Jisu aku ba pinwan na do cuma nomor kadang na mingi ba kimdan gisni ladang ngim ai sa kres kimdan gisni ba yo ni yak klam kres ba yo ni klam hangta ba ngim seisoh shu ba ngim sngoram ba ngim sa sngu jingai no blai ba ski ngin sai le ban kiar no blai ade sumare ba da ka ba ya sa kres kadai ke gane bani sa kres kadai kajing ai tilo kajing pendam red ya de manla kasni da ka ba ya pedang U Jisu bansha bo Jisu un ya lam yangi betin lenti yangi un keren hangi habangi pas kamon skadang un ya lam yangi un penken mau yangi ki baroh ba ulah hikai yangi rumun siem jong bat na kaktien jong kata ya kiei bani sa kres kadai ban snap ba U Jisu kei bo keren ba mynsiem jong bat ban ya kakum kajing keren jong Jisu ban ya dong mynsiem ban ya kumbo kres upasiao skor jong ban ya tru da kajing shania ba utau badan hapo jong ni ukam kram ban utau ba ka perthai ban kan mau ba utau badan hapo jong ni un trei kajing trei babha hadu kasni ka jong Jesus Christ ban kan mau utau badan hapo jong ni un pelong hapo jong ni bangin mon ru bad bangin le ru nam ta kajing subha jong ta kata kadai ka jimot habong yai sa au Christ kadai ban pediang U Jisu mana kasni ban wan hadu na katno kalong ka bathiang ni bangin tip ya ka jing sha bau non pentingam mynsiem ka jing sha de mynsiem kres katno kalong bastona ban kan mau ladang ikwa ka jing lat loy ban job ya ki jing pinchoi ya ki pop ya ki jing melin ki basneu ban kan mau bang kemen step ni doa ban khol Jisu ban wan po jong ni ban kan mau ru ba un wan hangi do mynsiem jong bat ka Baibl ko ang try ulong mynsiem bat ka badan mynsiem try ta ga dan ka jinglat lu bang kan mau da ka ba pedang Jisu ngin yok ka jinglat lu nagi eki baroh ki batte ba ko me ngai phi hagan ni ro perthai nang ta pada kamat ka ba nyo kei ka bang idon kam ban la halusnan kalong ban ya lap ya ka gospel ban ya lap ya ka gospel Blei wa khot ngai phi na du ban ngai ban long kin pla ban ya lap ya ka gospel to ngin pai po Marcos kalong ka ba khan rem ka da khot ka ba khat san Jisu Ukraina ki simban shua bon letno shabne ula ongru haki to let sha ka perthai baroh bato ya lap ya ka gospel haki benreu baroh kar bakan reu ti utau banget bat yo pen baptis an penem hynrei utau banget an penram nang ta phin pet ka khot ka ba ar phau ko kumne kite haba kile mina kile lap keleng saudong utrai ru udah trailam bat udah pen scam ya kata kaktin dak ki babur amen te Jisu khoda ngai phi ban ya lap ya ka gospel ban ya lap ya ka gospel la ka thai ba mlalai lada ngim don ki yang mane ki bahe ban ya lap ya ka gospel amlalai lada ngimlong ki baruspa adu kata banyo ban pelong di jingalap ki bahe amlalai lada ngimyo shibun ki breu
Kiban 1 siya ka Bible study jong. Am lalay lada dan tang iway ru iban syong ka Bible study jong. Hynrei kay U Jisu kota ni talong banyak lap because ni tu ipin kadang kawai ke jingjia ka basisha ba harta ke jingelap harta kawai ke sni tau nung yalap yalap lapan kre ba dan ke jing angnud ba shibun kin sawan kap snap yo Hynrei harta jingelap wantang uwe kata de ke jingjia ba wantang uwe tek harta ke jingesan ba tau nung yalap yalap uyok kajing ay mynsiem U Blei uyalap ru ndai ba uyalap du mynsiem ndai ba uyalap te udayalap pun so tenat hadu kata-kata ya kata kajing pen krek jong ba pita utau weng mynsiem balajat larang ukala ko mo du pai U Blei ba pita lang ba uta pa da kapur ke gospel syaki hajar teng kasudai tang kajing i jong ni ki khmat breu ba wantang i wei wantang arna Hynrei pimte bahai tu i wei don peu hajar na hangi tang i wei Hynrei khmat U Blei shibun wei namar U Blei i kham jangai ni ba lambai tu i wei kan sapor ki babon te kadang ngim dei ban du mynsiem dei ban lap ya ka gospel syaki breu te kumbang oi pi compare lada ngim dan kam ban hadu ban shu ngim dai ban train kumba le ka perthai ngi dai ban body ki luk sam Jisu pe Jisu dan U Jisu Hynrei pet commission kabo Jisu la pet ki so jong commission U Jisu U Jisu yala tang snem shitom kapthai baroh ka bodu kapthai baroh ka semua pala U Jisu hai bun ki bukan pakyo tang ba pinam bun ru ki bangat yo uso ba seisoh ba namba commission U Jisu te kumjuru mangi ni deban bode ikan sa U Jisu ni don kame ka jing snore ni don kame ka jing ai tilo ni don kame ba ki breu ka kong ki breu jong ka jing dwai ki breu ki ba luk por ten U Blei ki breu ki ba bu ning kong ai U Blei kita kan kita ki breu ki ba U don kam nde ki breu ki ba penak bhaban yalap nde ki breu ki ba bon bha kisap balada nilong kunta te minsa seisoh shibunan kamdai kunta na teng ajukli lade parki don ki por ki breu ki perkap balai ngaya lap balai ajet ya kane kakam balai ngtrei ka kam jong U Blei balai ngai lap andang perkap bha ta ko sni kan na sham shaila deva barkalong si sha kunta itu ha ka phi ngamelap nomor bang adan sa ngamelap nomor bang nang bani thu khana phi bunsen na khlu phi bunsen na bakla phi bunsen na te na kan jet kan kam nomor bang long bedor nam trai kan kam jet tan nomor katai U Blei khot bab dona ki nam trai masuk kran shuplar pitep ngan itu ha ke phi what bandring video kum itu ki video ba chupni ha YouTube airu kamram ka basuk bangan na khama jong kamera ngalong confused nomor bakade ka tiar kamde ki breu nasuk bhaban ekran ada pek ki breu de ban pek ka tiar ban penne skenta
Kitip kidon kipor hapos. Naban lebah. Amdai taba long puna takadong soong ba syukran masyukla namar ba aku ak bakynja jing penyem tang katai kadai ka badan kam U Blei usai ni kani ka kam banyak ya ka gospel kadai katai khnang ba ngin yo long kuma u pitap ya ka Kita U Blei khot ai pi banyak ya ka gospel khnang bangin yo san bad bangin yo long kuma U Blei mdai bu khot ingin nomor bu dan kam ingin mdai kata yang tinggi bro ki khot ki perkhat ba U Blei khot nga try U Blei udan kam ba nga nomor kat manga te Nai thu pi tip nak naduk menta tip nak don naduk menta ada U Blei khot pi kam dai bu don kam pi dai kadai nomor bu Blei I pi kwa pi ba pinsan saka jinglok ka komo U Blei la da klan kinong la pula ban kontrol ke gospel thai barok pingat ja kata ha ne Blei par U Blei khot jet ki bre nomor ba dan menta kam jong Blei Hinang yo bana jan shu Blei. Ngiyo bana share, ngiyo bana shibun bat ki jinglong bakynja Blei. Ki badan ho Christ Jisu. Kumbo Christ wan kane thai baru sungsun ai ki breu, wi rap udan kan mynsiem, ukwa ban pen ime ki wai, kwa ban len il denam ta ki wai, ukwa baktu ke juk ke jinglong kumba kadan ho kan yo don haniru. Ta gade ki badan kamba. U Blei jet yang IP, nomor bu I yang IP, bulap ya ke gospel, dan kami kan. Nanta sekuida kebangidan kamban let, hanu snem, kadaiban. Ya bet, ban let bah, ya bet ban let bah shibun, manroy ya kejing let bah. Tung ina pai to ar koren lemang bakynja de khot bakha bat U Blei ula ban penroi kerhai ya ka eiei baroh shapi khnang ba haba phidan hala kasni ka jingdap baroh haki eiei baroh phin yo nang roi kerhai sha ka jingla bha baroh te U Blei kwa ani banginang roi kerhai ha ka jingla bha tingi tipru ba Jisu ong ini ba kajingai jonga kalong kabadap yang yepi te hangni ru ko ong ba U Blei ulong bala ban penroi kerhai kajingai baroh shapi khnang ba haba phidan hala kasngi kajingdap baroh hakiki baroh phinyo nang roi kerhai sha kajingla bha baroh kane kamut ayo kane ka khot kai mynsiem ba Nalor bak kalau ong kumne ong ba ni don ke U Blei ula ban penroi kerhai ke jingai bangin yo ban le bah bat lo ong ba ula pendap ru halakas ni lo penbiang lupa stang bangin shu le yo nget barko pimdan kam shu ban kuslai menta ngalak dengan umah Kata ke sudah kejing kuslai jong kedok kenal hynrei kam don problem shu kam don jinge shu U Blei pen kre lupa nanta jong pi bat ladangi kloi ban nget bat ko nguru U Blei ul ai lupa ka bo bat ka don hapo jongi da ka bang mau kres don hapo jongi bat ba ma u kam kram ban yangi bat ban ken mau balang ba jong ngalak ban let lu de kiei baroh bat ban ken mau ba ngilak ban long kam krau ban unung jong leng bau Jesus Christ U Blei ija yangi baru bala IT lu de nak ban ta jong kata kadai ka khubor ba da gadau baleng shapting ban le ba tim ngaju shapun shibun sen ho soitan ban shapting ban le kan nu kam ka ba dai ban pensapriang khambha ya ka tin U Blei lomba ginu kila ki U Blei wai ban kampen por kampen ya shu o ka jing pen shoy ka jing pen shapting jong soitan
kiwan be ko yo ngamla yo ngahap yo nga kiwan kita ki chimpun sho handa habang kan mau kini kitian adu kat no ka mynsiem takdaw nasumu sha kani gadukot kadenon ta jong ha ba jong pi khnang bangin yo nan roi sha ka jingle babha baroh ban roi kapnangut ki parlok phio bane lam chu jis christmas snem mataw snem kermen khambun kapno teli ki kot phio bane sam shi parlok jong phio snem manta kermen phio sam khambun shu ki kot she ki wai ba kitu ki kot kin shakrish ki wai kum ka jingalok bakan long kum ka jingkar khu ki bakin yo itu shu U Jisu kapnangut mynsiem snem niyo bane rap ki baduk manta le khambun shu lada mynsiem wa mynsiem snem katno ngayo ban ais ka kam blai manta ai khambun shu le khambun roi ha ka jing la ba kata ga dai ke padon kam bai ni bain kan mau ang le ba mdai tang ya kita kiba yang mdai tang kita kiba keren bah ini hynrei wat ki shun kita kiba isi kita kiba keren banyak le bah mynsiem snem hagni ki benai berang sudap hau benai Desember hapdang gitu ki seni Christmas bat New Year ti hanga ngaju syamba barkajulong kum tahi dai khanya baroh kadai ka po kalat ka kabuk siar ka bakraw hai ni ban yo ban le eiei nam ta ki bro rena but how to snem bala dap ngasngo ba dang yo le khandap ba nga perkhat masin dap masin kut New Year ayo perkhat no tau snem te kerman ban yo le khamba shu ban yo le eiei shu khamba shu hapshi mi kilat ki kabuk sia bar kiba ni yo kan ban le bahai ki wai berkata ke jing le bah namta ban yalap yaki U Jisu te to sakawai ka bynta kamram batu ai ba kiei baroh bangin le hanu snem kan dai bai ka bynta ka burom Blei ne pai shikto ba khot ka ba ni ju pule ba ningkong koren kalanong ka ba shikau khot ba lai puai namar kata lada phibam ne lada phidi ne lada phile eiei ru to le phi kiei baroh ya ka ban pendan burom U Blei kiei baroh ba phi kwa ban le hanu snem kan mau bat peit ba kiei ka ba phile kan pendan burom nam U Blei ye kiei ba phibam kiei ba phidi shanu ba phimut ban le kanu kam ka ba phimut ban le perkhat bet arsen la kata ka kam ka ban le kan pendan burom U Blei ne kan penjab burom U Blei se ngin sa shakot bantre kam kumno shakot bantre kam ba shwaban siem shwaban le karki perkhat shwa to ka kam la danga siem kan pendan burom U Blei ne kan pensusi U Blei te la dai kanu shnam ta dai kan mau bet haki baroh haki retro kan mau ya kata shnam ta mantau snem da perkhat na le se mynsiem snem klam perkhat ba dong da play YouTube lu klam perkhat ba chukat ba man shu play shu khnya bet kat ba ikwa manta shwaban klik shwaban khnya du remote ban ai kata chana shwan pet no video perkhat ar sen pipunan burom U Blei penjap burom U Blei
Shwaban bam kanu jing bam. Shwaban rong kanu restoran. Shwaban pin peit ke menu. Peit bah. Pijet ki jing bam. Nan burom U Blei. Ne. Bam. Penjak burom U Blei. Long shisha. Tadi ubah shisha. Nama tak kababam ni kabangi diru. Nila ban penjak burom U Blei. Ban nila ban pendang burom U Blei. Barkan pau. Haker kum im jongi nomor ba kani ka mat jongi ka Bible pa ang kade ka temple jong U Blei. Kade ka temple jong U Blei. Te bat kan mau kiei bang ila. Lalday nilik samkot kiei, nya Bible study kiei. Ni haban kermau, ni haban perkat. Bat ngal dir ngaju kajuan betana. Yo ba ngale ki Bible study. Yo ba habakut na shim ka burom haladina. Ne haba na le kanu kam ka ba nget ba kade ka kam U Blei ndah ka bakut ngai burom haladina. Kanu ka kam baharu wadlak la dai ka kam baha hynrei kadon ka jing pa. Adang ile nanta ka burom la jong lan ni tamban pende prokom ne na ka benta ka burom U Blei. Kadon ka jing pa. Te mau ba kiki baroh bang Blei tuai bu U Blei ba aingu U Blei kata gede ka wei na kirkom ban pendan burom U Blei kiki baroh ba pila pidwai U Blei bat kalom bat ndala dak aingu U Blei ai ka burom U Blei balda ki keli ki biru long ki ban nur ban ong de U Blei ba ayana de U Blei ba pala ayana ndai mana de Chris hana ndai mana te akan mau ngayok kowe ka video ha ka sedang jong nu snem pemai sunat ba te tano ngilap penmi ka kubor New Year ka balingkot ba wong ba ne snem sedang iki baroh U Blei sedang U Blei nomor ka Bible ka sedang U Blei kong in the beginning God ha ka ba meningkong U Blei te midon kamban ai ka burom U Blei nanta kay ka bang idon kam hanu snem kade ban long ki mas snowret badangi sarong minum yo ka jingai ei hanu snem apo ningkong Petros kalenong kabasan kadekot kabasan ko ang kumne kumju pi ki sama to ko ngu ha ki bakam tenan hynrei baroh to pin yakub ya ka jingle rit hynrei baroh to pin yakub ya ka jingsngau rit ya ka ban shakri parlokhi naba U Blei u yale persha ya ki basngau kram hynrei ha ki basngau rit ai ka jingai te ping idon kam banyat ka jing sore how me feel banyat ka jing sore banyat ka jing sore hakmat ki breu ba khmat U Blei hakmat U Blei ban ploi ki ban pendam ya ka mon U Blei ban long ki ba ploi ban pendam ya ka jing pen I ka jong U Blei ka jing pen bet jong U Blei mai pana nai yale ban pen kesan ki jingle la jong lada kam ya hab berkamon lada dan menu ban wan pen I yang I mentau snem ban sneng yang ai pi mentau snem yang ba jong no U Blei la ban pendam kami ni long nam ki ba kloi ban pendam ret banong mynsiem hajaka banong MP em ngale kunta nomor kata daw lamne nomor kata daw bumakya hajaka ban ai kita ki daw baleng snap jar baleng nim shu snap le bat ban yet ilade yo shisha ke ka ba uong parlok jona kade ka ba shisha bat ban perkat bahaya kata nomor ba Bleng pun dan kami no ban senang yang ayah pi ban penti yang ayah pi ni dan kam ka jing snoret kata ka dai ke ba dan kam ba
ka jing snore ban le kanu kam ru ni haban snore nawa U Blei ai ka jing ai ano ya ki bas snore ka Bible ko pikwa ka jing ai ka badab yang ban job ki jing melin bas ne sudah na jing snore ka jing sarong kan mong ka way na ki daw ki bakraw tama hakini ki sni bakhadu apren ki breu blai kaban sa khangla te ki bakin pediang lo lama bakhadu pada jing shisha kun ko balang lo de kaya na biang lo de kam tep ka jing duna joka te dan hang kedon ni khot ba ong ro ba haswa ka burom le te chik sore kadai haswa ka burom kalet ka jing sore haswa ka jik japa haswa ka jing japa ka jing sore haswa ka burom kalet ka jing sore ta de jing shisha U Jisu pendam retil di hadu kata one skene ka pertai one shime ka jing breu joni one kalong yang kabado yat im kumu breu shapan shoy ki baroh stream ku mangapi but pendam retil di hadu kata bu ploi bon kong wat hadu ka jingyap ka ding pana hoi ka jingyap ka ding pana kai ka Bible ko hynrei peit hadin U Blei lo kentiu eu ka Bible ko baru ayu ka kerteng ka bahalor ka kerteng bar peit ka jingem jong ki apostol katnu jing sore ki apostol hatin aba pet la shai dang ipoi habanan hatum shim lei thu ini kitab jing pen pa bai kerteng jong ki an tho ha ka nongren jong ka ka himau Blei te kata ka dei kumpala ong ka jing sore ka le shwa burom Tinantas kaweda kaba ni donkam kalong ban pet U Jisu haunu snem kadang bun kapor haunu snem haunu snem long ka kabu yang ai pi nomor pano kabun ba ka kabu kakam kabun kalengkha ka he ka jingya limti ki babun lada U Blei dong ibet ini ban pensa kini ka pertai ngim tip ke ban jia shakman de kanmao kani ka way ban mare da ka ba peit U Jisu apo Hebrew ko ngai kata Hebrew lo nong ka ba khada ka de khot ka ba ningkong kong kumne na bakunta mangiru habala ker tawya rengi daulo o kisakhi katne tungin beratno ya ka jingpen wet baroh badya kata kapok kabashat sno hangi batungin ya pet da ka jingya isha ya ka jingya pet thong ya ka balabu akmat jongi khot ba da ka ba khmi U Jisu unong polong bar unong penjanai ya ka jinget jongi uba nomor kata ka jingkemen ya ka balabu akmat jongu ula syak ya ka dingpna uda iben ya ka jing ran bat ula shong ha ka kti ka mon la kharu blai tingim tep ke ban jia yangi ya ka lawai ngim tep kani ka jing mare thong ga jongi ke ki bandan halim ti sankin ki jing penwet ki ba kumno ki jinga ki ba kumno ki jing jinjar ki bangin khmi lenti ki lane kanu ko baya le ban penwet penduk mynsiem yang ai pi te ngimdei ban mare da ka ba ple jingmut ya kita ki badan halenti da ka Bible ko mare da ka ba peit U Jisu nama dan peit U Jisu ngin rat lo tik tu ki ding kiang baroh ngin rat lo tik tu ki jinga baroh ngin rat lo tik tu ki kiei baroh ngin job ya kita ki kiei baroh kumba long ki preu jong Blei shwa te kane kadai da ka bang peit U Jisu kumno ban peit U Jisu kadai da ka ba
peit u da ki khma jong ka jinai da ka ba peit u ba ulat ban le lo de ki baroh nam ta jong ban peit u kumu nong penem kumu tau ba kloi ban ma ki pop jong dan phai shu kumu tau ba kloi ban pedang ngai phi ban peit u Jisu kumu tau ba kloi ban rap yang ngai phi por bang idon kam ban peit u Jisu kumu nong pen pengan jong phi kata ka de ki go buon ka perthai ka klak ban peit ki peit u Jisu tang kumu nong penem ba ya phadik na hynrei kim sim ma peit u Jisu kumu nong pen pengan ni de ban peit u Jisu ha ka do ka ba pura ka ba ka Baibl ka itu hang peit u Jisu hak ta ka rukam peit u Jisu hak ta ka rukam ngin job ngin la ban pois ka thong peit u Jisu da ka ba berkat yo te kata ga de ke ka ba ngidon kam upol ruang ngidon kam ban berkat u Jisu kama kama wadan ka por bu Jisu ru kli ki burom ki berkat kumno shpang kres ki berkat kumno shpang kres pi pet kumno yo kres nama padangi kumpet bakla u Jisu kajingat lenti jong ni kan long kum ta kum bang pet padangi pet u Jisu kumuba dom bom juma uba kalateni kajingat lenti jong ni ngin klam kres ngin telot hendel dangi pet u Jisu kum uta unong arab jong unong pentingan jong unong sat kum ta ki pop jong kajingem jong ni kan long kum ta ngin em kat kum ba ni pet ngin em kum ta hi kadon ka bor ka ba phla sha ba pet u Jisu ka Baibl ko ong ba da ka bang thmi shau Jisu kum ba ka yet ansanang pen keladur ansanang pen keladur yang ngai pi na ka burom sha ka burom te tong ina pet u Jisu dan mare har ni snam nang ta ke ka bang idon kam ban le how nu snam ka de ga siu spa ya ka po don kam ba siu spa ya ka po ka Bible ko ni ka po Ephesus kalong ka basan Ephesus kalong ka basan ka dekot ka bakhat san bat ka bakhat riam bat ka bakhat miao tukmi bha te kumno phiya am kum ki bomsta hynrei kum ki basta da ka basiu spa ya ka po naba ki ne ki sni ki long ki basneo naba kum ta to wat long ki babe hynrei ki ba champagne ka ei ka mon utrai Bible ko ang kumno ya kum ki basta siu spa ya ka po ai ngut U Blei nila ban siu spa ya ka po nanta hakalawe ya ke ka bala dap khima ban ni eshu ni shu perkat ni shu semua benut hynrei manta dan ya hau snam thomai tungin nang kumno ban siu spa ya ka po dua shu Blei one born U Blei long discipline long adakar penbet habang ile gano kam penbet bu por bah ya be bah ya kapor ma kapor kalong ka bakol do mano ba ay kapor de U Blei ba kapor kam dei ka ba shudan la ka don hi kum to kapor ka dei ka U Blei la ay na do ka peredan na do por bu thau ni ka thai de U Blei ba ay kapor kunung tundang kami ka peit bah ladang mynsiem ya ka fun berkat bah pisiem ban pendon kam sisana pisiem tang ban shibun sarwa ka po ka fun kumba don ba ong na haba ka phone is a useful servant but it can be dangerous master ka phone kala banlong ka syakri wa bahaya ni hynrei dan pendam kam bakla kala banlong kum ka kenrat ka ba ma ba te
Kaei kini ki juk jong jong pi. Kaei ka bau shaitan la job ban yaki samwa ba de ki rangba ya naya theo shu phangano ka karta jong ki bre bar na du klung hadu rangba ru ka phun kala yo bantu shikat dai ka por jong pi. Le kat kong ka mono blai. Kei ka U Blei eiei ka long ban kala U Blei eiei dai ban su spai ka por da ka jing ban shat bor jong mynsiem bat ban nang ru kumno ban le kata ni ha ban pulut por ban pule kumno ngan le kumno ngan su spai ka por kumno ngan jet ka por ban le ka ne ka kam ya ka ne ni ha ban jet ka por long ba ko dor ka ni don bun ki ban le ndai tang ban shu le Facebook la ni le WhatsApp kadang bun ka kam ka ba ni dai ban le te man stop habang ke ni habang tep min le yo teng ki bru ki khin ba thia bun sin kim tep kin le yo man stop lecha kamra bamjal bamru empat tep ke ba dai ban le dang par kha dang le jalan ni dang slam ke ban le la dapru la shongkai empat tep ke ba dai ban le naya khen gitu gi ba ka kam te maki dam par khadu ka kam gala long automatic kala shuna ni trei ki kam la de lan ha ka to ka por bom pat dai ka por trei kumung ni phia ka por na lor ba bun ka por ka ba ka bang ya haban ai ka bor jongi ka ba bun ya ba sha ka to ka kam te ka to ka kam ka to ka por bang i dan ha yeng pat de ni le kumno ni phia ka to ni haban bu por ban le ban pule ka Baibl ban duai ni haban bu e ka por ban kumta ban le ki kam yeng ru ban kam ba ki kam yeng ru ban era phayang sang ni haban bu ka por ban letre nangta la wan nang tu ban pendep ki humo nangta ban yasame ke jing shabat ki wei ni haban bu por ki baroh an su spai por mar peit bahar hangno ka por ka lut namar ba hagwei ga sing haban ai jing khan te to mine paisa ka wei ga banta ke ga bangi dal kam ban la antau snam kade ka ne ga wei sumar bah ya ka kitab Daniel berkitab shibun ba sesing anong biang sumar ba kitab Daniel berkitab shibun ba habangong kumta kamot ba niya nyusting ya kiwei kichin thot habangong sumar ba kitab Daniel berjing pa kay bang mul banong kalong ba wat kalat ya kitab Daniel kitab jingpun pa nomor U Blei ai khnang nam ta gini kisni jong thi hai bernga po Mattheus no ba apusa Mattheus no ba apusa de khot ka ba khatsan U Jisu ong kumne namar kata anda pinyo kata ka jing jili ba pendu bala ong sha phang jong ka dau Daniel nong ya thu rupa ba kada yang ha ka jaka ba khut hadin pada ka ong kumne ha braket jar u ba pule unda snap lane ha ka Baibl parang ka ong jar u ba pule unda shamphang lane unda snau thu yakni ka Mattheus nong ba saw ni ju pule ba kham ta ma kini ki por kisni ki ba khadu bat kani ka jing kran jong Jisu kanang ndang apply ru namta kini ki sngi jong phi bat U Jisu kumba ukran ki simran ha to po ukran ru hanga phi manta uang kumno jaru puli kita dan yang das mutu wat tak bor baroh bat snow tu kita dan tu phi ka dan ka de ka nongrim ka ba khomsan bha jong kitab jing pa but pitep ka kitab Daniel pachin pa
kadai ka kitab kadon bynta bha haka ri Baibl hagini kisni bakhadu haka jingtrei wa ba bakhadu kadon bynta ba bat kadai lembah kejinya pule bat keji kai ki bami nang tu kejinya tu lupa ki bami nang tu ki ban sapun ki ya ka perthai bat kijing kran kijing kai ki badan hang tu bat ka kitab jing pen pau de jing pen pau jong Jesus Christ hapo jing pen pau nong baning kong ka dekat kabalai kong kumne suk tuta ubak pule bat kita ki bayo sengawi ya ki kten jong kane ka jing tu lupa bat ki basuma ya kita ki eru ya ki bala tho aga namar kata kaya kerajaan haduk katno kalong ka badan kamengi ban pelejemut ya ki jing maham ki jing tu lupa bala tho kitab daya ka jing lupa ngalai i haga jing jong ki bapu bat akan mau ya ladero balada amdai bangyo sngaw ya kitab Daniel pachin pau ngam tharai dengan jendro boy benesen bat piyang nem kita bat piru ngangit buna piru pialong kumta nia boy ban tep shu ke jing sha ki badan kam ki ni sni bakhadu dak ba phai kitab Daniel pas ba phai kitab jing pau kapan bat ya ke jing jong a jong pi kapan phai ya ki khma jong a jong pi shkai ka bangi dai ban pet shkai bangi dai ban pelajung kapan phai ni shu blai no bon thau jong pite phir snola ban muddo ba hadin ki khat snam ba im akhala he asan ha ka ying kristan tamba kadon ka por bang atin badon blai dei tat hadu ngangu shai blai dei tat hadu banga yo pule Daniel no ba a na pet ki jing thulu pa ba pher bana snap shi snap ya gato hadu ba mynsiem jonga kamla lenshu ya ka sakhi ka crown banga yu i Daniel no ba arbo blue don shisha ba do i jana kata ka pangkala kata ka de ka basdang ladang ngam kan mau kumno blue tray hanga kalong ka ba mayam menu blue sedang ka jingtrei hanga ngam kan mau ngam tep menu blue sedang ka jing khar sen hanga ngam tep taba ladadan ka eiei kaba ngakan mau kan ba sedang ban no mynsiem U Blei sedang ban no ka jingi jonga U Blei ka dei hapor bang te U Blei don shisha ba upun i daka sakhi ka skama do ta na to ka jing pos new jong me bukan sa te kadon kam kini ki kitab ki rong ki badon kam brel ai ka pangi ki ni si ba kadu pledging mur itu jing tu lupa pule ngam padane ki jing sothu pura shapang kawai ki jing thu lupa kabala tho Daniel ba jing pau tangba kalong ko bahai ngi ban pule ba pledging mur ba wa kat bang yo ki jing shai bang yo wa ba pule pulut po shim ya ki jing tho shim ki kot ki badon kam ki beidai ba kitab Daniel jing pau na ko banai jing mut ka God great controversy kadai badon kam ba ka jing la ba kraw nang ta ka God Daniel ba revelation jom yu rasmit badon kam ba ban ta kiwe ki God ki ba phila ban tep ki ba ki ba don kam ki sini ba khadu tu gi de ki badon kam ba but ki don bun kiwe ki God ese sama ko ki sini lan but ki video te ni haban yam adai ko ban sung thu shu ni yat lenti ha ne ko perthai bun ki ban sajia kalawai kat kum ka chinga thu pa jong blai te ni dan kam ban yam ban wat ya ka ching sung thu ban wat ya ka jing sung thu kum ba wat ya ka spa bala blai manshua ki paina saktu ki snem khat praspa sa hadin ka jing susi ba kraw ba
kiap kerman ke jingangnud U Jisu hagdo po hynrei kamshim lawan hynrei hadin gatu ki kwa jing shai shushu ki puli biang ke jing thul upas phang tu ke jing khan arjar lais pasni ki shamba mudan jing bakla ber ke jing khan ki kwa bani jing shai shushu ke jing kran ben ke jing sha kran ben hadu kata ki breu ba kamshim la jia kumba lai thul upas maki kajing syak keren ben kajing syak penduk mynsiem hadu kata kajing syak peit po kajing syak peit ben hynrei peit da keba ki dam ki doai ki wat ya kajing syak me kaspa bal bure ki yo jing shan shushu ba ki de kajing shan ki ba ayo pateng mangi hadu menta ba dia itu kajing shan kabalayo pateng ter hadu ki apostol hadu ki reformers hadu ki pioneers ki dei ki jingshan ki bangi dan kam ban ya kun ban penek pensa ya ki ka Baibl ko ngai kata ni dei ban yalle ban ya kun nam ta ki tu ki ka jingat kabala ai pateng hangi na ki riu ku kadon juda thoi kata te bat nanta ke bangi dan kam ban le anu snem kadai ban im da ka jingat ban yat da ka jingat na yat da ka jing snow Hebrews Paul la pu pra ko kumne hynrei utau ba hok jonga un yai im da ka jingat hynrei lada u kan randa den kam mynsiem jonga kam snow bahashu yu ar kuren san hiya kong namar yat da ka jingat da ka jing yoi lame hagwe contain ru ide ban yat da ka jingat dei da ka jing snow te ide ban yat da ka jingat teng la dan pe thai let's say kam ila long kumba lai thru ka Bible dei im da ka jingat ngai ke ba ka Bible ka ong dei kei baki khmat jong phi ki ong na phi nama kei bangi pet le se kam ya ha ba kei ka bang pule ha Bible hynrei ngai ke kei ka badan ha Bible nama ka kham shisha ka to ka badan ha Bible ban kei ka ba yu i da ki khmat jong phi ka kham long real ka ta kei ba ka Bible ka ong ban kei ba ning la ban i da ki khmat dakala ja sa shukun ma ba ka Bible ka kran ke jing shisha Jisu wangai thu phi shwa ba kan jian da ka jia phi ni onge da kala jia kan sanam pun scam shushu tama yapi da ka jinga yapi da ka jinga nang ka laba ba khadu kan sadan ka jinga la ka ba krau an sapun priang ka kubor ki lain ka kompadon por ba ki bor sarkar ki bor jongani ka theki no ban khang ya gani ka movement ka ba khadu jong blai ya gani ka kunhun jong blai nondon manu bang ban khang hynrei ki fact checkers ru ki no ban khang ki YouTube ru kan no ban khang kin khang ki channel kin khang ki video kumba kala julek menta ki video ba ka YouTube kamla ban pediang kasu delete yaki lani mla ban play ka Facebook ro kalong kumta mio shu freedom of speech apa Facebook menta kadan ka limitation namar ba mio thanshu ban krana likin rai kan ma da khang sa kan kat nur ka gospel kan sa let ani da ka borjo U Blei shisha namar mdete da ka bor breu ka baroh mynsiem tai sependap ki baroh Blei ba kan salet ka lain tai abang manga ba phi dan ta hampa baroh Blei kho da ngai phi ka Bible ko ba kita kin saja laba ba khadu kan saja the best is yet to come kata ka ba khamba kan sawa baroh Blei kuat ba mangam phi ngin dan bentah ta kuat ya kata
hynrei kamon jong Blei te em da ka jingat shani a Blei bu lo ti ki baroh hak ti jong Blei ngin tip sha ngin lat nang ne hynrei shushani a U Blei marang ta ke bangi don kam hanu snem ban seisoh ni don kam ban len yalade sacrifice kendu yalade U Jisu wang tau baman banong senran jong tai bun len yalade ba ekading na bat ban bot na den jong ni don kam ban len yalade mushkilan tin baling kot kamut ban len kamon na jong nai bu shwai kamon na jong kamut bu shwai kamon Blei len yalade kamut ban sha bo kres un panyati ke jing jong pi nang ta ke bangi dan kam hanu sunam kadai ban nang klan ka jing banang su thir chu ka jing jong Jisu pule kashthi ke jong Yohanes kalnong kashthi ke jong Yohanes kashthi ke baning ka bayang tu Quran bhash phang ka jing wong ru ka wai ko haba what ai bangi ne tang da ka ktien hi handai ka jing la ba ka jing shisha ka Baibl ka ong bau tau bom umi thu U Blei na bau Blei ulong ka jing ni dan kam ba ne U Jisu wang da ka ni ki breu kin te ba pilong ki sanran jong la da pidan ka jing par lokhi bon ki ba crunch phang ka jing hynrei kan mau kalong ko badon kam hadu kata peit u snam balada hadu katno ni pan pa ka jing haba ki bru ki peit ye ki jingle jong phi haba ki bru ki peit ya perkum kran jong phi ki bang long sha ki badab da ka jing ne ki bru ki babitar shla ki bru ki badom be ki bru ki batrai sneo ki bru ki boma banesha ki bru ki ba ki bomdan ka jingangnud jingtrei te yet yalade nakar mau ka don ko we ka jing tho kan te phai ngayo pule Kata te phai ngayo sneo ta kan rek na su Kata ba kong kumne bangi don kam ban pule landa ya katuka kashthi ka bani kong jo ki nong ko ren kal na ka khalai ka bakran spang ka jing ni don kam ban pule landa te to kado ane thu phi ka ploi ban kla do ploi ban kla dan kam pule landa to non phai tum tan re don kam pule nanta kamat kaba kado ni dan kam baniyat baru Blei ni dan kam baniyat baru Blei kumbau inok wiat menshua baru Blei te hapo mika kalau nong kaban riu dekat bapra kai thu ingi kong kumne ulapen hame ko breu ke ke babha tiu trai uwat ayu name hynrei tang ban le hok bat ban ya ka jing snai bat ban yat le ret baru Blei jong me ngidan kam ban yat baru Blei da ka jing snore yat baru Blei da ka jing snore kumbau Blei yat baru Blei mashwa ban yat baru Blei kumno ban yat da ka babu ning kong shwai U Blei ban yat baru Blei kumno kamut ban yasalok baru Blei on pule ka ktino Blei on ko ngu U Blei ban shania U Blei ban ngai bat ka kti U Blei ban but U Jisu kat shabau let shanu Jisu ya lam ngai phi mata nomor U Blei mata pha U Jisu ban lam ngai phi kan pertai nomor de U Jisu baong hakmi ngangan lor kat pat phi hadu ko why not kan pertai U Jisu wan ban long we ban long U Blei lam bat ni kata gade kten jong iman wan U Blei ko pa U don bat ni lang ba U Jesus Christ baru Jesus Christ U don hapo jongi do mynsiem jong yau ba ka Bible ka khat ru nong pentengan te
Ida ban nyata ke jing surat baru Blei. Kani kadai ke U Blei kuat yang tagadau compare lada ngim dei kinong elap, compare lada ngim dei kinong ruai, compare lada ngim nang ban I Bible study ki wai, compare lada ngim nang ban thokot, compare lada ngim lak ban I bisa shibun haga kam jong Blei. hynrei shulong bet kun ki breu, shulong bet kum Abraham. Take ba ni dan kam Abraham ude wai. Ude no itu pam de bathoi ka Bible ude uling do. hynrei ka Bible kay kapen I hangi bo de bru badan burom ba. Terus yang dia daddy. Ah, Yes. Ude pa jong ka jai bandru Israel. Baru de pa jong jai bandru Israel ka ba kentuk lang ngir. Namar kita ki bana ka jingat ki lo ki kun jong Abraham ka Bible ka. Ta ki bang U Jisu ki lo ki kun jong Abraham. Ta ki balong ho Chris ki lo ki sumbai Abraham ka kum ka jingkula. Ude daddy jong big daddy. Te Abraham udai bet breu udah breu ubah syapting U Blei breu ubah yat baru Blei kecing semua kata kini kecing kali nilai kali yang ni kadai ke ba bun ki breu ki kali try wat ayo nama kai ke U Blei kuat kadai kan ni bangin le hok I jaga jing snai bat yat le re baru Blei ban syukran kelum way U breu ba le hok breu ba le ke jing snai baru breu ba yat le re baru Blei ban syukran kelum udah breu ba khasin udah breu ba thamai au Chris Jisu udah kun jong Blei la ke jingan udah ba im la ke jingan udah ta te kata ka de ke badan kamba te bon ke na squai phi tangban kan ma ki mat kam anget phi ban tho ki de badan kamba kasok ban klan dengan doai ba nin kan ma ki ni squai ga de khat las de Deuteronomy kalong ka ba shipau de khat ka ba khana Deuteronomy kalong ka ba shipau ka de khat ka ba khana kalajan Yasriam bat ketua kabangnya pule menang apa mereka kene ka de khat kong kumno Deuteronomy kalong ka ba shipau de khat ba khana mantate ko Israel try uba U Blei jong me ukwa ayu na me tang ba men shapteng yu try uba U Blei jong me bat men yat ha kilinti jong U baroh bat men ke U bat men shakri yu try uba U Blei jong me dalaka download baroh bada ka mynsiem baroh amen kene ka dai ke kwa ngai pi au snem mensyukuran kelum lang kiei baroh bon kiei dekran kam kuch dei dan kam berkat ban wati yo Blei ban dekran seloki baru Blei kei bo Blei kwa ini te doblen kur kui da kini kikten toy ba kene kesnan kanong happy kesnem jong ke jingkerman kesnem jong ke jingkerku kesnem jong ke jingman bha kesnem jong ke jing manroi ha ke jingim ke bakynja mynsiem bat khampang bakan long kesnem jong ke jing jok thiao tu blen kur khu ni kini kiten amen